haka kat santerik upnai August jang manus nem ka balang Katolik ka jukan mau buram ya ka jing simno ya kamara testi sepeneng te kat kum ka jing tho apokrifa ya ka bang siam na ki jing tho ba labu daki kpa balang sepang ka jing simno ya kamara testi sepeneng kene gede ka jing tu na Yohanes apostol sepang ka jing yo thia jong ka Maria bakoi ka kami jong blai ti la sedang ban thok kum ne wong kumba ka le jule ka Maria le ne ka kami bakoi ka beri ka kami jong blai ka bayai sa ka thesati ka la jule sya ka lum jing tep ya ka bala tep ya utrai jengi ban le thang dhup le thang jin ubi but kala julai but ka dem kho siu ka layai ban ba ukris utrai berublai jengi ya uba lakha naka ba udei ban de pai biang jaka ki jupat haba ki yo i ya ka pakai julai berbor syakata galum jing tep ka bala tep ya utrai but ya kani ka kubor kala poi sya kileng do orang ba ki ong ka Maria te ka leit man ka sngi sya jintep te tu kileng do orang ba ki lakhot ya kitu ki nong ap pahara but kila ptha ya ki ba kimdei ban sya yano ban le duai sya ka jaka tep ya ujisu but ki la keli naka la hato kata kalong kepa sisya na em ya kata ka jingle jong ka Maria te kita kinong apa hara kila jubab but kila ong ba ki msyam la yo i ya kum kata ka jingle nomar ba ublai msyam la sya yaki ba kin yo i yaka ba ka la let hangta but hakaway na kitu kisngi ba kadai ka jingpen kre but ka Maria kumba kala long barbor ka jingle jongka ka lalek sya lum jingtep but kala dang duai but kala dia hakata kapor ba ka beneng kala ple but uar khangel Gabriel ulawan hiar but ula ong haka kublai pi kaba lakha ya ukris ublai jongi ka jing duai jong pi ka lapoi syabeneng syau ya uba lakha na pi bat ya kata ka jing duai jong pi la pediang bat nadu kani kapor pi ba la ino ya kaperthei pin salek sya kijaka kiba habeneng sya ukun jong pi sya kajing im bom jukut kabai sisya but andala yo sngo yakane na une u arkhangel bakoi kala pai khmat sya ka Bethlehem but hadin ba kala yo sngo yakane na u arkhangel u bakoi kala lik pai sya Bethlehem bakoi rengkat but laingut ki theisoti ki bai syakri yaka but hadin ba kala syong jathai katok ane por ka la syong but kal ong yakine ki kentei syakri wanra hanga ya ujin thang dhu but bangan dup duai nang ta kila wanra ya kata jeng thang dhu kumba la hukum yaki but ka Maria kala duai ka ong ko trai jenga ku Jesu Kris walada ngamlong ba bidor lengba kajing baha kepa krau tam jome ba enka yame nanga to ya sngo ya kasurjong bat pha sanga ya u apostol Yohanes khanang ba dakaba yo i yo ngala ban yakemen ringkat bat to pha sangaru ya kiwei pat ki apostol ru ba baroar kitu kiba la lek syame syakmat pada gitu kibedang don hapertei
kano ru kari ba kindon lengba jong ka hukum ba khoi jong me khenang ba haba ngayo ban khmi ban pet yaki ngan la ban kerku ya ka kerteng jong me ya ka ba dei ban ya ro shibun bat ngas ngau skem ba men yo sngew ya ka shakri jong me ki baro bat kat ba kadang duai nga uyanis ngalawan sim khoi ulara joj yanga da ulo na Efesus but ulabu yanga hakataka jaka hakaba ka kemi jong utrai jengi kadang don but haba ngalalet hajan jongka ngala ai burom ya u ba lakha naka ngaong kublei kokemi jong utrai jonga uba la wan ra ya ukris ublei jongi to shat kemen ba ha kaburam ka bakra ila lek nakane ka jingim bat ka kemi ba khoi jong ublei kala ai buram ya ublei namar nga uyo anis ngalawan poi syaka tak baken mau ya ka sur jong utrai ka baong hakmi itu imei jongpi bat itu ikun jongpi ka bangi siam ruha ka gospel kum Yohanes long bakat khandai khot ar phun riut ar phunyo bat ki tu ki laingut ki thesuti ki sakri jong ka Maria ki lawan bat ki lamane bat ka kami ba khoi jong ublei ka ong hanga duai bat ai dhup bat ngala duai kumne ko trai Yesus Kris ubalale ya ki kam ki ba phala mentaru tole ya ki kam ki ba phala hakmat jongka ka bala khaya phi bat to imei jong phi in klat nakane ka perthei bat to kitu ki ba lasa narpana ya phi bat kitu ki bom siam langit hapi kin kulmar jingmut bat haden ba ngala penkut no ya ke jingtuai ka kemi ba khoi ka Maria kal ong hanga wan ra hanga ya tu ujin ai jin ubi bat anda kala ai jing ubi kala ong kaburam hame ko blei jonga ko trai jonga namar mela pendep hanga kat yakaba mela kular hanga shwa bamen kiu sebeneng bat haba ngan klat no nakane ka perthei ba men wan shanga bat ringkat ki belin ba ki angel jongme da kaburom bat nga ngal ong haka uji sukris utrai jengi bat ublei jengi udang wan bat piyo iya kumba ulakular hapi kakemi bakoi jong blei kala jubab bat kala ong hanga kiju kila semai bahaden ba ngalayap bakin thang ya kamet jonga bat ngala jubab bat ngala ong haka ya kamet ka bakoi bat ka bakordor jong pi en nom don jing put da kanoru karukom bat kala jubab bat kala ong hanga wanra hanga ya ujin ai jin ubi bat to ber ya kitu kijin ubi bat duai bat lawan kasur na peneng ka baong amen bat nga uyo anis ngalayo sngew yakane kasur bat umensiam bakoi ula ong hanga yo anis melayo sngew yakane kasur kabala keren na peneng hadin ba kajing duai kalakut bat ngala jubab hooi ngala yo sngew
bat umensim bakoi ula ong hanga. Kane kasur ba pila yo sengau katheu bat kapen I ba ki henmen para apostol jongme ki la jan poi bat kumjuru ki bor bakoi ki wan hangne mantakasngi. Hakane kepor nga uyo anis ngala duai. Bat umensim bakoi ula ong haki apostol. To mapi barok nda phi wan lengba jongkil o na kibakut jong ka perthei to yalumlang ha Bethlehem bakoi da ka ler lang thari namar jong ka Maria ka kami jong utrai jongi u Jesu Kris u Petrus na Rom u Paulus na Tiberia u Thomas nang tai na India u Jacob na Jerusalem u Andreas u para jong u Petrus bat u Philip u Lukas bat u Simon Kadanius bat u Thaddeus ba layok thia umur ula khlat ula yap ya kiba la pen mi pat biang da omen simakoi na kicintep jongki hakiba umen simakoi ula ong wat perkat ba kadai menta ka jingmi pat Henry na katau jongkane la pen mi pat ya phi na kicintep kenang ba phin du blek ban ai khublei bad ban burom ya ka kemi jong trai jongi Yesus Kris bat unong pen im jongi ya ka jingle kampla jong u Jesu haka namar ka sngi jong ka jing khlat jong ka kala jan jong ka jing lek no jong ka shapeneng bat u Markus ru kumta mu uru ulawan mu ulawan na Alexandria uru rengkat bat kiwei kumpa laong haswa man lawe pa uwe na kawe pakawe kari bat u Petrus ya uba lara sajrong kil o ulayeng hapdeng kabneng bat ka kendau u mensim bakoi ula penek ya u bat hakaju kapor kiweiru ki apostol dakaba la ra yaki na kil o hakaba la syemlang yaki rengkat bat u Petrus bat kumne da u mensim bakoi kumbala ong kilawan lang bat hadin ba kilalet sajan jong kakemi jong utrai jongi bat ublei jongi bat haba kila mane kila ong to wat ting to wat sngosi ublei utrai ya uba lakha na phi un sai sim ya phi nakane ka perthei da kaburam dakaba chat kemen how try unong pen im jongka kala syong hake jingtia pat kala ong haki apostol manta ngalanget ba ukenrat jongi bat ublei jongi udang wan na peneng bat ngan sayo I ya u ngan sapej ya u kumne ngan saklat nakane kecing im kumba ngalaong ba pilawan ngakwa banya thu ya phi kumno ngalatip ba ngan saklat papinwan syanga bat na kino kiri bat longba jong kijing jengai ki bakat no pilawan syane ba phi la penlong yakane kajing wan jong phi da kajing kirki bat le wood na ba
Siam ladai ba mau ya uba lakhananga utrai kenrat jungi Yesus Kris ublei jong kaperthei kemariang paula buri yaka naba nga langit wat hadu mentaru ba mau udai ukon jong ubah halorta bat u Petrus ula jubab bat ula ong ha ki apostol to ngi iwei pa iwei kat kum umen simbo khoi ba ula penbena ba ula hukum yangi ban ai ya ka jing tip ke ba pura ya ka kami jong utrai jengi nga uyo anis ngala jubab bat ngala ong tik kumba nga lalet ha ka duan ha Ephesus ban le ya kijing syakri blay uman simbo khoi ula ong hanga kapor jong kijing klat jong ka kemi jong utrai jong me kalajan let Bethlehem ban let ngu let dem let kublay yaka bat ula o uba dab jing shai ula rong no sendon yanga bat ula bu yanga ha kajing kang hakaba pilatia tu Petrus ula jubab bat nga kabang adang don harom dang step perngap ngalayo sengau ya kasur lengba jong umen simokoi ba ong yanga kakami jong utrai jong me ka la jan khalat bat kapor kala hajan kelej sa Bethlehem pandai ban kublai yaka pada kami ul o jong kijing shai ula rabak yanga sejrong ngala Pedro ya kiwei pat ki apostol ba kidang wan shanga ha ul o perkasur ke baong yanga ke lej sa Bethlehem bat u Paulus ru ula jubab pat ul bat nga abang ngadang don ha kajaka kabom jengai na Rom ha kari keba lakhot Tiberia ngalayo sngau ya uman sim khoi yu ba ong hanga kakemi jong utrai jong me kaban sa inono ya kan ka perthei kadang kre ya kalenti jong ka sha kibeneng lengba jong kajing klat jong ka kilet phiru sa Bethlehem banlet kublai yaka bat hakami ul o badab da kajing shai ula ra bak yanga sejrong bat ula bu yanga hakajuk kejaka wa phi phiadon bat u Thomas ru ula jubab pat ula ong bat nga kat bangarang yai hakari jong ki India kat ba ngadang yalap yaka bor jong kajinga jong ukris ukun jong ka para jong usim bekerteng lap danus ulamut ban khang kerdop yanga ha kata kaying paki dulan sim te kensan umen sim bokoi lo ong hanga piru ko Thomas kilet sa Bethlehem banlet ai kublai ya kakami jong utrai jong me namar maka kansa klatno banlet syaki beneng bat ul o badap da kicing shai ula jentet yanga sejrong bat ula bu yanga ha senda jong pi nangta umar kusru ula jubab bat ula ong bat nga haba ngedang pendep ya ka jing duai ke ba de ha kenta balai jong kasngi ha kanong ba Alexandria tik ha kapor pangadang duai umen sim bokoi ula rong kensan yanga sajrong bat ulawan ra yanga syapi bat ujakob ru ula jubab pada ula ong kadba ngadang don ha Jerusalem umen sim bokoi ula hukum yanga de ka ong kilet sa Bethlehem
namar ka kami jong utrai jong me yaka en sa rong do but en sa don nyaka jing khat jong ka nakane ka perthei bada kami ul o badap da ka jing shai ula ra kan san yanga shajrong bad ula bu yanga hasenda jong pi bad umathiu suru ula jupa pad ulo ong nga burom ya ublei namar haba ngarang don hakaling kalawan ka jing kedeu hangta pat ko duriau ka ladap da ki jing kedeu te ha ulo uba dap da ka jing shai o ka sengiu ya kata ka jing ke jong kata ka eryong ke erngit bat kala jing jai jai bat andala ra kan san yanga sejrong ulabu yanga hajan jong pi bat kitu kiba lawan shwa kumjuru kila jubam bat kila ai ya ka jing thu jong ki hakanokur kom kila wan poi bat u Bartholomeus ulaong ngala don hathebeas bat ngedang penbena ya kaktin pada kami uman simbo khoi u ong hanga ka kami jong utrai jong me ya ka ade ka por ben simno ka ade ka por jong ka ban khalat khilek namar kata Bethlehem pada ai khublei ya ka pada kami utaul o ubadap da ke jing shai pat ula rong kan san yang ai sijrong pat ulawan ra yang a shapi ki apostol kil ong yakini ki ha ka kami bakhoi jong blei balei kilawan pat hakanokur kom kilawan poi pat ka kala piar yakiti jong ka shabneng pat kala duai ka ong ngamane ngayaro bat ngapendon burom sibun yame ya ka kerteng jong me kutrai namar me lakhmi ya ka jinglong rit jong ka shakri jong me bat namar mame ubalong ubadon bor melale ya ki bakrau hanga bat hakmi baro ki jaj ben riu kin khot yanga kabala kerku Lukas iwei sapupra bat hadien ka jing duai kala ong haki apostol to ber jin ubi how ujin pensing ubi bad duai anda kila duai kala don ka jing trei uperthat na beneng bat hangta kalawan ka sur pasngo peng bat ka jing sawakum jong ki kali kulai bat hakami sipun ba ki paj angel bat ki bor bat kasur tikum ka jong ukun ubreu layok ngau bat ki seraphim ki ker pelun ya ka yeng hakaba ka kami ka Bethlehem jong ublei kaladon bat kadang tia hajin tia knang ba baro kibadon ha Bethlehem kilayo i ya baro kita kijing pela kilawan sya Jerusalem bat layatu ya baro kita kijing jia kiba pela ba kilajia bat lajia ba haba ya kasur layok sengau bat pakas sengi bat ubenai ki lapau kensan saudong jong kai yeng bat ba ki kenhun jong ki riukhoi ki baningkong ki la yeng pelun ya ka yeng hakaba ya ka Maria jong utrai kadatang thia nakabenta kaburam pat ka jinyaro ngala yo iru ba don bun kidak kisin kibala wanjia kiba matla kila yo i kiba kelut kila yo sengau kiba dekok kila yai kiba sanyang lengkut kila khoi
But kita kiba don ya ki men simboman kila yo jingkoi. But man la ubadon kano jingpang jing sitong da kebakta ya ka kenro ying keba sabar ha kata ka ying keba kane ka kemi bakoi ka thia. But kila perta komaria bakoi balakha ya ukris ublei jungi to isne yangi. But dak keba ki ong kumta si sendon kila koi. But bon ba ki breu naman laki ri bat ki snong ki badon ha Jerusalem na kadau jong ke jing tuai kila ya sngeu ya ki dak kisin ki bela wanjia ha Bethlehem lengba jong ke kemi jong utrai. But haba kila sngeu kumta kila wan syakata ke jaka ban pech ya kita kiba yo jingkot na ki jingpang ba pher kiba ki la yo. But hangta la don ke jingkemen kaba omla ban batai hakata kesngi hapdeng jong tau pai babun ya kitu kiba la yo jingkot. But kumjuru ya kitu kiba supet kila ai burom ya ukris ublei jongi bat ya ka kemi jongu. But baro a Jerusalem na Bethlehem ki la ya lekemen kila ya ruai kemen da ki sam bat ki jingruai mensim. But ki lengdo jong ki ju rengkat bat ki breu jong ki la sngau lengo ngan ya ki ki balajia ki ba ha kata kapor kila dap da ka jing isi keba syirkai da ka jing berkat jongki kebom semla berkat ba kila sedang ban ya lumpai ba bat ki da themu ban pha let ya le persya ya kane ka kemi bakhui jong ublei bat ya ki apostol ki bakhui ki badon hangta ha Bethlehem haka ju kapor kine ki ju kat pat ki pat ba ki layalek bet sya kalenti ban let sya Bethlehem anda kila poi ha ka jingjingai ke ba kumba shimer kala jia ba kala wan pau ka wei ka jing yo i pau ka ba shirkai bat ki kejat jong ki kila shu yang tren haju hadin kane kila let pai syaki parari jong ki bat kila ya thu ya kane ke jingjia bai shirkai sya kileng do rang ba bat maki pakidang dap da ke jing dom ke jing bitar kila let sya ta ulat da ka ba ki ya perta pat ki ong kari jong ki ju kala syak penjot hakane ke breu beno yaka na Bethlehem bat na ki thain Jerusalem baru ta ulas ngau lengo ya kita ki jingjia ki ba phala baru la ong haki ngan nombe yaka na Bethlehem ne na kano ke jaka bat ki ju ki lang yang peteng ban ya pertajam tak ba ki dumok ru yaki lengba ka jing perngem yaki lengba kaisar Tiberius ba unwanra yaki apostol sabar na Bethlehem bat lada memle kila ong insa pai atu ye kani syau kaisar perkumta nak katau jong kene ke jing syak penbor ula pha ya orang ba sipai peri kerhun sipai persyak ya kini ki apostol sya Bethlehem pat umen simbo khoi ula ong ha ki apostol bat ha kami jong utrai ha kami ulat ula pha ya orang ba sipai persyak ya pi
kiju ba kila pen kiwin kilek namar kata na Jerusalem mino na Bethlehem ulaong but what safety namar hakmi lengba jong ulo ngan sawan ra yapi sha Jerusalem namar ba kabor jong ukpa bat jong ukon bat jong men simba khoi kadon happy ki apostol nomor kata kila yeng wood bat kila lek ban mi no nakata ka yeng takaba kira ya ka jintia hakaba latia ka kami jong blai bat kila lek bet sha Jerusalem bat kumtahi umen simba khoi ula ong haba lara yaki haul o te kila shem de ha Jerusalem ha kaying jong kamariahi kila yeng bat nakabanta sansngi kila ruai yaro klem senge bat haba urang ba sipai ulawan poi ha Bethlehem shem la shem ya kakami jong trai lemne ya ki apostol bat haba kumta ula kem ya ki nong Bethlehem padul ong ya ki hato om dei ma phi balwan ya thu ya ulat bat ya ki lengdo ya baro ki dak kisin bat ki jing phala ya ki balajia bat kumno ki apostol kila wan na kiri paper hai kipat kidon wan sha ulat ha Jerusalem namar ba utau orang ba sipai shem la tip ya kejing mi no jong ki apostol bat ka kemi jong trai bat ban let sha Jerusalem de utau orang ba sipai ba ula kem ya kita kinong Bethlehem ula let sha ulat takaba ong shem la shem yano bat hadin sansngi lawan jing tip sha ulat bat kilendo bat barok kibadon hanong ba kakemi jong utrai kaladon ha kaying jong kahi ha Jerusalem rengkat bat ki apostol na kidak kisin bergijing pela ba lajia hangta kumta kilatip ba kiladon hangta sipun ba kirang ba bat ki kentei bat ki thei soti kilaya wan lang bat kilaya perta ko thei soti bakhoi balakha ya ukris ublei jungi wat klet ya ke jaj ben reu bat haba kini ki jia ki ju bat ki lingdo ru anda ki la ki da ka jing isi ki la sim ya ki ding bat ya ka ding ki la wan da ka ba ki thumu ban thang ya ka ka ying jong kami utrai haba hangta bakila don ringkat bat ki apostol bat ulat pa ulai yeng pat ulai i ya kata na cengai pat haba ki briu ki badai ki ju ki lawan syak jin khang jong kata ka ying hakami kan san ka bor jong ka ding kalami nangta na po yeng lengba jong u angel uba la thang ya kita ki pajba ju hangta la don ke jing shepting ke bakrau baro hakata kanong ba bat kila ai buram ya uble ya uba la khanaka enda uta ulat la yo i ba ya kita ki la jia la perta ha kita ki breu uong shisha ulong uba lakha na kasoti ya uba pi perkat ban beno udai ukun jong ublei namar kini kidak kisin kilong kiba shisha jong ublei uba shisha bat kaladon kajing ya pait ya pra hapdeng kiju bat kitu kibalanget
ha utrai Yesus Kristus. Nakadau jong kini hidak kisin kibala jia. Pradin kini ki barok kijing jia kipa pla kilawan jia ha ka kemi jong blei ka bayai sa ka tesuti ka Maria ka kemi jong utrai jongi kadba ki apostol rengkat bat ka ha Jerusalem mensim bakoi ula ong hangi pitip ba ha kasngi utrai ya ka kubor ba bha lawan ra sya ka Maria tesuti dau Arkhangel Gabriel bat ha kasngi utrai ya unong penim lakha ha Bethlehem ha kasngi utrai ki kena jong ka Jerusalem kiliami da ki slatlai ban let ya kendu ya u da ka baki ong hosana sajrong tam long bla kerku yuta ubawan ha kerteng jong utrai pat ha kasngi utrai u la mi pat na ki bayap pat ha kasngi utrai un sawan ban bisyar ya ki baim bat ki bayap bat ha kasngi utrai un sawan na beneng haka buram bat ya ka jingklat jong ki teisoti ki bakoi bat ki badap buram bat haka sngi utrai un sawan na beneng haka buram jong ki jing simno ya ka teisoti ka bakoi ka badap buram ka balakhai ya un wan sha bat haka sngi utrai ka kemi jong utrai ka ong ha ki apostol ber jin ubi kat bat ki paj angel bat hakami ukris ula hajan usyong hakaket jong ki kerubim bat kat ba ngi bar khat ni dang duai hangta lawan pau si bun ba ki paj jong ki angel bat utrai ula syong halor jong ki kerubim hakabor bakrau barakami ka jingsat jingshai kalami na syabeneng perpasat ha ka teisoti ka bakoi namar jong ka jingdon jong ukun ba marwe jong ka bat baro ki bor jong ka beneng kilawan hiar kilamane ya u bat utrai ula ong ha ka kemi jong u kumaria bat kala jubab ka ong hang ni ngadon utrai pat utrai ula ong haka wat ngau si to kadonut jong pi kan syat kemen pat kan dap da ke jing kemen namar pilasem ya ke jinga ban kemi ya ke buram ya ke bala ai hanga da kupah jonga bat ka kemi bakui jong blei kala kemi sajrong pat kala yo I ya u hakaburam hakaba omdon kanu ka shintur jung ubriu kabala ban kren syapang kata pat ubala ban singuthu try ula syong hajan jongka ula ong hakmi nadu kene kapor ya kamet kaba koridor jongpi en sarano sya paradise but ya kamen sem kaba koi ke jongpi sya ki beneng sya kata ke jaka pasyong ukpai jonga hakabadap da kejing palang kaba palat hakaba hangta don kejing suk kejing kemen jong ki angel bakoi don ru kiwe pat pat kami jong try kala jubab pat kala ong hau tobu ya kakti kamon jong me ko try halor jonga bot to kerku yanga paru try ulah kener ya kakti ka bakoi ka jong bat ulah kerku ya ka kala bat ya kane kakti kamon bakoi jong bat kala do ya ka ta ka baong ngamane ya kane kakti kamon ka bala thau ya ka beneng bat ka kendau ngakot ya ka kerteng
Chris kebadap da ke jing yaro ko blei ko sim jong kijuk ko khun ba marwei jong kupa to pediang ya ka syakri jong me uba lawan ban wanra yanga na ka jing long rit ban long atiar jong ka jing pen im ya ka jaj pen riu long ba jong kane ka jing ia ka jong me to the sei ya ka jing yarap halor man la uwe breu uba khot uba duai bat uba nam ya kerteng jong ka syakri barit jong me bat kat ba kadang ong ya kane ki apostol kila lej syak kejat jong ka bat kila mane bat ki ong kok kami jong utrai I no ya ka jingker khu hak perthei namar ba phila lej no naka namar ba phila kerkhu yaka bat phila kentiu yaka haba kaladon hak jingjot dakaba phi law wanra ya ka jing shai jong ka perthei bat ka kami jong utrai kala duai pat hak jing duai jong ka kala duai kumne ko blei uba lengba jong ka jing bha ba krau jong me mela pha na beneng ya ukun ba marwei jong me banwan shong hakamet barit jonga uba lawan ba enkha nanga kaba rit kumbanga long to isnei halor ka perthei bat nakabanta manla kawei pakawei ka mensim ka bokhat ya ka kerteng jome bat sa sisin kladuai bat ka ong ko trai usim jong kipeneng pun jong blei ba im to pediang ya manla uwe pa uwe breu ubakhat kerpat ya kerteng jome bat ba ya ka jing kha jome en pendon buram pat sisin kaduai la ong ko trai Jesu Kris ubalong ubatan bor habeneng batakhendeu hakane ka jing kerpat ngata kerpat ya kerteng bakhui jome haman laki por bat kijaka hakaba la keno ya kerteng jonga to penlong ya kata kejaka ka bakhui to ai burom ya kitu kiba burom ya me lengba jonga to pediang yakum kita ki breu ya ka jing terwai jongki pada ka jing duai kerpat kerpon jongki ya barok ki jing duai jongki padhaba kala duai kumne utrai ulaong ha kemi jong to ka nut jong phi kan kemen pan kat sat kemen namar yaman la kawe ka jing pan pat ya ka jing ai la ai happy na ukpa jonga ubah happening bat nanga bat na omensim bakhui man la ka mensim ka bakhot ya ka kerteng jong phi kanom sha le rain bat kan syam jing isnei bat jing tingen bat jing kersyan bat jing sngaus kem hakane ka perthei ka badon menta bat hakata ka perthei ka ban sawan hangta haka jing don jong kupa jong na ki beneng baru trai ula pai bat ula ong hau Petrus kapor kalapoi ban sedang ruai ya ke jing ruai bat Petrus ula sedang ban ruai ya ke jing ruai bat haba ula sedang kumta baru ki bor jong ka beneng kila jubab da ka aleluya bat haba ka khmat jong ka kemi jong utrai kala tengshan kampernai ban ya ka jingshai bat la ra ya ka sajrong kala kerku ya man la away pa away wa apostol da ka kti jong kahi kala ai burom ya uble baru trai ula kener ya ka kti ba khoi jong u bat ula pediang ya ka mensim batlem bat ba khoi jong ka da ka jing klat jong ka mensim batlem jong ka kata ka jaka keladap dah ka jing ubi bat ya ka jing dah ka jing shai ka pemla ban batai patah kami ka sur na beneng kala sawa ka ong long blakar khu mapi ta pedeng ki kentei padu Petrus pat nga u Yohanes
padu Paulus, padu Thomas, ngila mare bat ngila tap ya ki kejat ki ba kodor jongka ban le kentang ya ka. Bat ki khatar ngut ki apostol ki labu ya kamet ke ba kodor bat ke ba khui jongka ha ka jintia bat ki lara ya ka. Pada kami kat ba kidang ra ya ka. Udon uwei ubreu badai u Hebrew bakateng Jephonias ulamare persya habadon habakidang ra ya kane kamet bat ulabu ha kata ya kakti jongu ha kata kakrong pada kami u angel jongu try da kabor bom shem la yoi da ka white lam ding ula ot no ya ki artli ki kti jongu bat la klat na ki terpeng jongu bat ya kita ki kti la pensden ha kata ka krong ha ka balara ya ka kami utrai bat ya ki kti jongu la sden ha kal er bat ha kane ka kampla ka bala jia bar ki chu kila yu i bat kila ya perta shisha mau ya ubala khana phi udai shisha ublei ko kami chung ublei ko bayai sa ka thei soti ka Maria bat u Jephonias hero haba u Petrus la hukum ya u ba kini ki jingjia ki pa phla ba en pen pau ula yeng hadien jong kata kakrong bat ula perta ko Maria bakhui balakha ya ukris ubadai ublei to isnei yanga bat u Petrus ula phai bat ula ong ha u ha kerteng jong u ya ubalakha naka ya kikti jong phi ya kiba la weng no na phi en sapendait biang ha phi sa sisil bat kumta hi ha takaktin jong Petrus kita kikti ki balas din ha kata kakrong bala ra ya ka thesoti kilawan phai biang bat kila daj biang hakamet jong u Jephonias bat ulanget bat ula aiburom ya utrai ublei ya uba lakha naka bat nda kane ka kampla kepala jia bat ki apostol ki bedang ra ya kata ka krong kila pentia ya ka met ke bakhui jongka haget samani ha ka jintep ke bathumai bat kami ka jingsing jing ubi ke bathiang kalawan mi na kata ka jintep palabu ya ka thesoti ka kami jong blei bat nakabanta laisngi kisur bam yoi jongki angel la yos ngeu ba ki aiburom ya ukris ublei jongi na uba lakha naka bat hadin jong kasngi ke balai kisur balayos ngeu mensua om syam layos ngeu syu bat nadu kata kapor baro kilatip ba ya kamet kepatlem jongka lara ya ka sya paradise hadin bala ra no ya ka sya paradise hakmi ngilai yui ya ka Elizabeth ka kemi jong u Yohanes Baptis bat ya ka Anna ka kemi jong ka Maria ya u Abraham ya u Ishak ya u Jacob bat u David kibala ruai haleluya bat baro ki kenhun ruai jong ki rikhuj ba ki layamane ya kataka met jong ka kemi jong try bat kataka jaka kradap da ka jingsai keba la khampalat ban ya kano ka jingsai ka jing her jong ka jing ubi keba ladap pura ya kataka jaka hakaba ya labu ya kamet
jongka keba la rong no yaka sya paradise. Pat ki sur jing ruai jong kitu kiba la yaro ya uba la khanaka. Ki jing ruai ki pas tenat ki pas ngutiang. Ya kiba omdal kino kinoru kiba pen hun yakum kita ki jing ruai. Kum kane ka jing ai jing ruai jing buram jing yaro la ai ki theisoti bat tang yakum yakihi ba ya dei kum kini ki jing ruai. Ngi ki apostol nomor kata ngi la yo i la pet ya kane ka jing ra ya kane ka met jongka met ba khui jongka ka ba la ai buram ya ublei uba la pen i hangi ya kini ki jing phla hakane ka jing klat jong kamaria ka kemi jong utrai jongi Yesus Kristus ya kiba ya ki jing duai bat ya kriti jing duai ba kilalong kiba shong hok ban yo jing pidiang hapo ka jing ker jing da jongka ka jing kershan jongka ka jing yada jongka hakane ka perthei ka ba dangdon menta pat hakata ka ban sawan ta ka ba burom haman laki por bat haman laki jaka tang ya ukhon pamarwei jongka rengkat bat ukpa bat umen sim bakhoi junom la junom amen.